Halo perlok, mano bala Yowan siya kanika jaka Petkai kabadon siya po Southwest Kasihil District. Tipet katay ka viewpoint, katay ka longkum ka jingking, banpet ya katay ka kshat. Tementa yang inlet banpet ya katay ka kshat. Kani kadai ka jaka Petkai kabadon hap kawai kasnong kataka Urnar Fall Viewpoint kadon hapo Southwest Kasihil District. Tipet pet kani ka jaka Petkai ka ba itanat ha lengkum ka jengking te da piwan shani pinwan Petkai artat bat wan khwairu hagaju kapor pet katay kakshat ka ba itanat kidon way ar lai adu lai teli kikshat kidon hangne te pet kitay kibriu kibaya muja ka khwai te kibriu hakne ka wa kidon bun ba de ki khasau te ki basatanat ban khwai wan shane wan Petkai ye kadika jing ithyang jong kadika jaka bat hak ju kapor phi la ru ban wan khwai te tangta khuble shibun.